Te ha kane ka video ba mynta ngan pyni kumno ban jied ïa kita ki weak preference jong ka SSC GD. Kynmaw ka last date ka dei 15 tarik April, 5 baje janmiet. Te ban jied ïa kane phi hap login hapoh ka website SSC, kynmaw ssc.gov.in. Ym dei mo ha ka apps, .gov.in. Napoh Google page, napoh ka website. Te ynda la dep nangta, te ynda la login, phin sa leit na ka My Application. Kynmaw mo, to My Application. Phi dei ban click nangtu, kan sa mih ka ïa ka jong phi. Te la dep nangtu, ngin leit hangtu. My Application page, la ïoh My Application, te ka la wan mynta select weak preference. Phi hap leit click nangtu select weak preference, te kin sa mih biang nangtu. Te la leit nangne pat de, phi sa jied pat de ïa ki taïew kiba phi kwah ban jied. Phi hap ai baroh saw tylli ki taïew, namar lada phi ïoh re ha ka taïew ka first preference, phin ïoh ha ka second preference beit. Kane ym dei mo ba phin ïoh beit ïa ka first preference, ka shong beit katkum ka jingdap kloi. Te phin ïoh beit katkum ka jingïoh ïa ki number. Te ki taïew phi lah ban jied beit tang kawei, phim lah re ban jied arsien ïa kajuh ka taïew. Te ka taïew kaba nyngkong kan dei beit ka high preference beit ba phin ïoh. Lada phim ïoh re ka taïew ba nyngkong, mut phin hap noh ha ka taïew kaba ar. La dep thoh hangne ruh, la dep batai preference 1 will be treated as the highest preference, followed by 2, 3, 4. La shu thoh ïa ba la ai preference. After clicking submit, a confirmation pop-up will appear. Confirmation ka sa wan and verify the selected order. Okay. Once submitted, request for change of weak preference will not be entertained. La dep submit, ym lah shuh ban pynkylla. The final allotment will be made by the commission as per feasibility and availability. Te ïa kata ka ban ai ki tarik exam pat de kin sa pynbna hadien. Mynta pat de kin shu pyn, ka dei tang ban submit. Te kin sa pynmih hadien pat de ïa kita ki ban ïoh admit card, ka tarik, ka jaka, ka age pynmih hadien. Te ngin select mynta pat de. Ngan ai katu first preference, second preference, ngan ai noh kane, third preference, ngan ai noh katu, fourth preference, ngan ai noh kane. Te la ka jong ka jong, te la biang, hap submit, click beit hangne, submit preference. Te shu confirm ne kane, okay, ada success. Okay, done. Tang kumtu hi la dep. Ym donkam ei shuh re ban, aïu, ym lah shuh ban click arsien sien. Tang kumta hi. Te nga dep screenshot. Te shu screenshot khnang ban suk ïa lade ba phi la dep ban submit ïa kane. Te tang kane hi nga tharai la shai hi. Khublei shibun.